Jingya kaja kabala slam hapadang ki Trai Trok Trai Shnong bad ki company simen hayus jan hills kadang bateng ban Pynurlong kapang Khubor ke kongsan. Henen kasni ke Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA kala Shym ya karai ban po shti biang shka Sorkar Jylla ban pynkamau Halor ki Jingkular ki brangsa ke Jingbym kit Jingkin. Kawai na kimat ki kongsan kalong ke BAI KIT hadin ke Jingya kaja bala pynbet hau benai November larai ban pynbet ya ke BAI KIT hapo ke Jylla sya khandai simetrik ton si kilometer. Henry ke MCTODA ke pynpaw ba ke company simen ke lapni biang ke Jingbym la ban siu ya kene ke BAI KIT thamai kumta watla mynjur ke pynbna kadang sakut. Haba ke yadai pat bat ke jingkit shabar ke Jylla Sorkar ke lapnshai bakam la ban penjari ya ke BAI KIT namar ke dei kakam ke pynbet da kibor ke yong. Kawai pat kamat ke Jingbitar ya kidakot ke dei Halor ke BHHAH jong trok Trai Trok la pynbet ba ki company kinai ya ke BHHAH kit jingkin sya ki trok Trai Trok baro kiba la penyeso sya ki seng ke balalong shispa arpau teli ki trok shisni Henry ke Jingbym Khubor na ke MCTODA kong ba hadu menta tang hapareng khadar hadu arpau teli ki trok shisni ki yokam kene kaduna palat ya ke BHHAH ya ke kular ba kadai banlong kumba sau pau teli na ki shispa arpau ki Trai Trok kila sedang ban kit jingkit na ki company na do ka shitarik December watla ka BAI KIT thamai kampatlong shisha tang ban pendu ya ke Jingbym kluma Henry ke MCTODA ke pynpaw ba ke Treikam ke balong menta ke dei ke Treikam ke ba pensa ke Sodio ha ki khamat jong kinongnya bat ki Trai Trok namar ba ke Jingkular kam Shym la urlong shisha kaseng ke khot biang ya ke Sorkar Jylla bakan Shym khia ban Pynurlong ya ki company simen bakin Treikam no ya ki Jingkular ki bala mynjur lang ke saput ya ke pynbna no ya ke BAI KIT thamai bat ke Jingbym lut ailut ya ke BHHAH TROK ke pynmih ba ki Jingeh kidang don hi minai pet khmat kumno ke Sorkar kan jubab ya kani ke shiti jong ke MCTODA si yang tu kendiat ketugas ni ba kalong kene haji de ber ke government bang keren ya kene omde bang isi lene bang kanto e government to government namar nakapor ha bang idon meeting bat ki government representative nadu ki deputy chief minister ba de in charge jong ka transport but ki officers nadu ki DC jong ki R district ba ki ong ngi don kamban ya kendu ya ki cement factory ban yo ya ka aka ka ba ngi kwa te ka bat hadin kata pat ki ong ba ki don kamban ya konsol bat ki namar ba kani ka de ka business cement gajong pi between maki bat kan MCTODA bat ka cement factories tengi ngila le ya kata kumba ka government ka lapha yangi bat hadin ke jingi kren hi hang tu kalong ba ngi kren tang ya ka loading point oj ngi mong ba ka company ka klam ai kila sedang kila persyang hi ban ai yangi Henry kamde pat kum kata ka mak ka bakibu ngi nak liang jong ngi we are willing to give Henry hadu menta ka notification kampat poi changi cement factory kumno pat ngin ai fi kata ka kador ka bangila da bi kren te nga nak liang ka MCTODA aktu sini ngila request bat changi ke MCTODA kenang bagin yo ya kata kador kuma ila kren ha ki meeting kumbangi ni kren nak kapor bat hoy don kiba singapu baklaro kiba ong ba ka MCTODA kayo chispa arto kali kumha ki we ki social media ki bami ba ka MCTODA kayo chispa arto Andrei hakene ar hadu mentang impat yo namar ba ke government kampat ai ki government ya ki company yang terno tubusan bat changi ke MCTODA hoy ngibu ya ta jingli ba ngiong balai pi ke jingekut kalong chispa arpeu Andrei PPI yang ipat tang arpeu tang the highest ke bagi ai ke kiong ba ni klembu ya ke grinding unit example kum ka max cement bat ka goldstone cement ki klembu ya ke grinding unit cha nak ta daw ki sinatang ya cement takamut tang ya ki cement takamut ki haga chisngi ki pelaj kumba sau sanpo kali te peningi hapan penbej bahaya kene kurkom kanang makan omtut la shaila chisngi te bat kum kastar kala sedang hiban ai bat nang tapat kiwe ki factory kala sedang ban ai handrai makiro kinang don kam ban line up shwa ya ka kam loading nomor ba kiro ki haban up ya ka order
yo teng ai kali Shibon namar ba ngimpat yo ya kata kedor ajin sia ka Honorable Deputy CM in charge of transport ila ongkum ni ba khele lot ngin pha wud ya kaneka notification te ho ya hak to ngi la ya kren ngila ya thir ya ke ban ya kren bat ngidang tor pratrik u nombar tengi namar ngi app ya kata notification te hadin pat upai ba bopli utungan namar ba lan shu e na bat ban su EMI dan ban se kamut ngi happy ban lej ban load somehow ban Malaysia ka EMI ngi la request hiru opo ka general meeting ba lagalong bala atos ban ai ba at least inform ya kata ka EC lene ka string committee te ban yo open bet ya gini kam namar ba ngi so thu ngi kendo abon gi jing e kum kine par kam tam la dangi don ka jing ki ngi don kam ban abia central body lene gi don kam ban le ki kan long gi kumbang gi ju ki mana kini bala dep in le hi kata ka peaceful strike em ha kene pat ka jing ki ladang gi ki nang ne shikmat lada ka government kam sut nyau ya sti ka bangin pa lang si monde da kamot ngin shong perkhat ban le ya ban frame